Naduk kakat santari ujamang on penkendit ka TRAI ya kinong penkam mobile hari India. Katna Telecom Regulatory Authority of India kan wanra ya karukom trekam bathamai na kabenta kinong penkam mobile hakeleng kari naduk kakat santari ujamang arajar arpusan. Ya kane ka TRAI kalale de shibenta bani penbha ya kajing ai jing syakri ya kipajpa nong penkam mobile banyada ya kinong penkam na kacingja burom naduk kakat santari ujamang ya ki SMS bawan na ki company lane na kino ki breu hatrai jongki kindon kakerteng jongki kinong penkam ka Jio Airtel bat VI kinla ban penkam ya ki SIM card jongki tang hapo kandai phusngi lada ki klem recharge katba ka BSNL pat ka iPor ka bakham slam kata hadu shispa phusngi klem recharge ka TRAI ka penbana ya ka kendon persya ya ki phone call bat ki SMS talk ki kendon bathamai ka TRAI ki day ka sinjam banwanra ya ka rukom penkam mobile ka basngany ka basyai bat ka basyongdor hari India ka jing persyang ka day ban ai jing sneng bat jing yada na ki jing e bajuja manlakasngi ki penalty ne ka kuna kin poi hadu shipholak lada ki Telekom kimbut ya ki kendon